So aku beri kong ngas ngoban aku play ya cepat belum nung yalam na si jum kisah samla ba pinawan ra ya keneka program ba don kam hadu kata kata na kata jum pigi ku samla bat kam tam bi hat gorin bi bilang ki keneka senjam ka ba pi kum bi samla pi shim keneka nuksa ka ba pha na kata ka jimpha ya ke jingkol jingkhya bat kam tam ya ka ba ki kun samlaกันไล่ในกระบวนการจิงสนิวกับเจลัยพาหากิจสกีบมันตาเลเซงีอิมหากิจจักรกับนางลงกันดงงิมปันดัสโนทุทันกัดโนกับจิงสนิวกับจิงเจลัยหากิจสกีบมันตาดังสันบัดโคสนัมมันชัวบัดกันนี้กับปอร์กับมันตากับจิงสนิวกับเลพาร์บักเลบักนักตะกดาวกันกับสัญญามจงกันนี้กับสปอร์ตคลับจงกับมาสนอมวิร์สปอร์ตแอนด์คัลเจอร์คลับBakal pelong ya kena program kadai kumsi benta ban pen pai khmat di samla ha ka bedai ban ikam spot kani ka jingle ka jompi dalong ka nuksa yi wei pat ki jing seng samla ki seng samla hapo jom ki thai ba ki la ban kring lingba ki ne ki ai na ka benta ka bit ka biang jong ki khun samla namar ha ki ski bentang yu i ba ka jing kerdukam ka jing kerdujam bat kata ka jing jelai palat jog jing sniu yang ring yu i ba ling ba kini ki ai le se ki samla kin sanang kiu na ko por se ko pat ka bangi tenat menta kalong bangi dang suyo i kini ki ha kini ki tayo ki beladap ya ki artli ki don lightly ki tim jong ko support kop ki ban mi khmat na ke jela ke jungi bat ka bangyang yu i hang ne kalong ba kini ki club ki jungi ki ba don nami ke ya ha ba ki ale ya ka club hapo jog India ki poi hadu final Artli kala poi final kawai lele kala job hadu final kawai di karem na final haka talbika kane kalong ka buram jong ka jala bat bangi kmelin ti ba kine ki ai barong isko thu ba kane ka jala ka jungi ka de jala ka badon ya kita di samla ka don sap hagi kamele kai ka kamele kai ka de ka wei ni ki sap ki bala ban kring ya ki samla wat la pidon apeng juga jingkru dukam ka jingkru jamru hanre hagi ki singi mentang yu i ba ki samla Ilong kibarem dor bah haga kamele kai. Balengo gupta namar ba tang na gupta ka jing tresitom piklet lut ya kita ki ki jing bam jing de ki ba pensniu ya gamat ka jumpi. Namar ka tang laban yaiban hang ne ban ong ya pikum ki samla ba kiar na ki jing sniu ki jing de ki jing bam ki ba laban pensniu no ya gamat ka jumpi. Concentrate ne penlek jing mut ya ka kamele kai. Ka kamele kai ka laban ra ya ka jing jikya kalaban ra ya ka buram juga senang ka thau kalaban ra ya ka buram jong ka jait menriu kalaban ra ru ya ka buram jong ka jala nama ka tanga community ba kan ni ka program ka jong pi wat snow ba ka de ka kam ka bre kan ka program jong pi ka kram ka raw ba phila ban khringi ki samla ka ni ba bangi community ba nang ni na kam ni ka madan ka bi tanan bin sami ki samla ki bala ba ka ta ka jala ba ka rindia ka sa itu ba napo jong ka de ka sinong idon ki samla ki ban bi khmat wat ki dari barahowe nama kata ngam da don sipun ki kentin bangan ong ai hari nga suyai ban ya pi kum ki samla ba pursang ban wanra ya ki ai nam ta ka jing mentoy jong ka ka dong ka than ban ra ya ka dong ka than lingba ka sap ka talen ka ba pi don ngim la ban ne ki sha ba ka ne ki samla na ka dong na ka snong khamtam kila don ba ki samla ibala leseng laban ong no hagi ki than menta kadai kane ka snong isamla na kadai snong ibla khampau bah ki jingla kai te banga community ba nang ne shakmat ru lingba jong pi ki hak badang rit bila ban mi kita ki samla ki ba don sap shisha ki bala ban tingshan ya kadai dong ka than ba kane ka por ba ka sa don ka por ba nang ne kin sa wan ki bru ka kin sai jong ka jala ne jongri ban wan sei ki samla don sap ki jong yang ne namar kata kum ki samla snobha wat pun sep ya ka talent na ka sap ko pipidan kan ni ka sap ko pipidan ka de ka jingker ko ko ble la ai nama kata wat pun sep ya ka sap ya shakmat klet ya ki jisno ha ju prothai klet kam tam ki jisniu ki jingde ki bala ban persniu no ya ka met ka phat ka jungpi kiar na ka song kha khana bat nangta bele jingmot ba shaka thong bagi khwel ti ba nang ne ka sami bon ki ai lingba kum mangli i ha ki sam bat ki sngi radap dan kata kum u wei ne kinang kershan ya kanega kam ke jumpi hoi de seng ade tang u priu ba ngam la bandon ai bangan ai ne ban kershan ne pi hanrai kum si benta bang ya don lam bat pi ha kanega program ke benta
kum ka jing esno ktilang ngala ban shu ai khin diat kijing ai kijong nga na kaleng jong president la ni chairman jong ka club unska preso bhai kini kijing ai jong wat la kilong ke berindu tangkum ka jing adon mentalang jong bat kini ka club ko jong pi ban banga khmil tiru ba kani ka jing yashimata ka jong pi kanang yai telun na ko ka pors ko pat bat ba kin sa khmil ti ba ki ai ba pha bat ba janai kin sa mi limba jong ka jing shim pi bat ha ka ju ko por na pliru ya kani ka jele kai ka jong pi ba prik sa stang no ya ki jele kai kat ba ki don e gitim na ko ta ka jing pen bai ka jong pi limba ka program ka pi la da pen bai tinga khot mata yu chaman bos ko ba priang ya kani ka jing ai ko ka jong na wat la kalong ta khan diru tinga khmil ti bang ka ket bo ka ruyang Boleh nak kerku ya kah kelab ke jumpi, kenal awak tu sekarang dengan Yesus mati. Tangi kita kerja, kubur sibun, kubur sejarah. Cendur nak saya tinggal. Cendur kau